Kumulay api kipai ba jong kari khasi jantia kiba sachisin pat ngawan hapi man ai gani khubor man ta ka janmet mene men sngi ngala shang barok keleng saudong yakane ka West Khasi Hills kawakan thop karambarai constituency nang tanga Motion Road constituency bat kanong stoy ha ki lat ha ki dukan ha ki lintik singkin ban lap ya ka ka ba ki briu ki sngew mat ya ka ka ba ki paj ba ki ong wat lang am yolat bantan video kini ki paj ba wasai ka singingan sa persang no ban penmi da ka dur jeng ki babon malang paj ba namar mentang adang sim tang ki interview ba ki sngew kumno kalong kumno kala bat ka be kumno ka khlain hau pra ne ka khlain ha ka kot ya cuy parti te nai akren pi namar ba ka jing khun kilong tang kini ki ar te balai ngangan bisni yo pra balai ngan isni atau presiden rang ba jong piu ba ardan namar udeu breu jong bulehi udeu breu ubanang ubastat balai ngan bisni nrei kine kinong kendong kim ya hap ya kane ka jing keren kane ki ya ki isu kim ya hap ka isu ka jing keren ba ardan kalong kaban kong kalong ba kasang kam judon han has nong kendong kadon tang hasor sulong te kabamut kabau kudeu ba kasang kamdon hakinong kendong ia song kha para nong kendong ia song lam wir long mo long man to ngumat kata kejing keren jung kalong kum ki kseu kum ki masi kum ki blang kum ki kuai ki sia chong kurim maki klem jimut klem nongrim te phi hanong kendong ukhen makasang kadon tang so cholong hanong kendong free ani kim mong phi kine ki paj ba jong kane ka than rambrai kane ka than riang do kum kane ka jaj subjek kuran te ladau barden hikum nungyam jong kane ka parti umweng no ka te ki tenten mat un panmap no ba kum keren ba klase ki paj ba ani ka parti pra te ka jot sisa namar ba kamnya happy banong pro kilong gendong kam don sang kin sia chong kurim kum ki bang kum ki masi kum ki kulai dan kata te ka bom ya happy ka bom ya hap ada ta ka sang ka dan tang asor sulong te kam ka theo kum no ka theo u khasi don sang tang da chong da khar ka long sang ne ka theo kum no ngam sung tho ya ka jing batai ng wardan hadu ki paj ba ngi pli ka ne ka video jong wardan paj ba ta ki ong kum no an ki da thang hingak sa penseu ka ne ka video jong ba kabakiran wardan hapi ki paj baru namar balai ba ukuran kumya kane te kane kan kakta te amde bangi isi ka parti BPP amde bangi isi wardan hendai ngi isi ya ki isu ki bakum kata te namar kata ko ki paj ba nong kendong te da perkhat bha phi te da perkhat bha we sin ba naka ta kejing ijaj benriu jong pin kalet no baka sang kam lele nyom maka nyom ten ani ukun chong khai ka kur nang ta sa ukun chong khai ka kumi kha sa kumi kharu chong khai ki kun ala ya yap ta te lek lumar thlum namar kane ka jingkran wardan ka kta sisai kinong kendong baro te la kalong kum ne te ani sngosen ap ani ke jing alam bardan sngew bak kta wali ke jing kristan namar kamdon sang te hanong kendong ngipat hang ne hanong stoin hang tai haram brai hakinong kendong ani ngem no pitip syahaba te kurim ngida swar ngida kentang bahala hato kadon ji turne em kadon sang kadon mane em sa penyetho henre ha bar dan bata wong kam don sang hanong kendong biale bek satu ani kalas tak palat jangan mar kata ni kinong kendong nyomong jur kane ka jingkren teu bekas chong saho bar dan atau unpan map no paj ba ne habo kren paj ba ne wong bangan i ngan penek hi kato ka jing temu kada penek gitu te tate bye to pra masa job kita ke parti pra ke bekercan to nang kercan betul nang job henre
hakaliang jongi nong kendong te langia hison kabar kabau ukuran wong ba hanong kendong om don kam di surok di bahe dan kam ten di surok rit ibat nyam tang kawe kali ya kan surok nong ston hawa kaji hatai pangdilan du wong ba dan kam tang penrit no te ada kawan sekar wipipi penrit no kan nong ston hadu kaji anda kalau along man repair ten nom repair shu gitu surok kaba kat arpot ka jingjingai ka parameter ndre en repair no setang new put praput na pedang setang na pedang no konot repair ndre ki saj baru kan ino no kan du no tuk surok ka bahe kata ka de jing keren jung hakip haka platform te kabas ngau pas ngau sangsat ya kan ka rukom le te hakata ka dur te nga ong menta ba ki pajba ngaya thu hapi ko ki pajba jong kari khasi jantia khamtam kinong kendong tibalasu tibaraikut yong ban ba pida development kat no spaklur how umadu prestun baru kanrat sangma batu mas new halang dhar pida development ro ha ka kerteng bang ijaj benriu kumut omdon kam development tengas ngau de la pi penjob yo pra kamut don kam development uneu doktor marbo jengir la job om don kam development namar ijaj benriu sulek beg hangtai suya keren beg ya kata kam ijaj benriu nei ya development ti piwat community namar bo pra tre ban ai development nasio sende ya ki paralog ki bana jakrem ru bah nongkrem no ba ki pun na konstitusi bardan ya ki surok lu da mai uneu udon boy mele barim perteng uta uba lambor melangyang hanal da yarap sauta na wat kulai ru kamachu ani kidon kijaka ki bakum kita dekat no ke jing solution ijaj benriu bot ka jot ke development om don school rom don bapek surok rom don bapek ka rom don bapek ne footpath re chnong rom don bapek ying dor bar rom don bapek ki rom don shu te kamut ni ijaj benriu da kabaya le kumta pin sayap ko ki pajba pin sayap phai ki khmat chumadu prestun phai shau mas nyu halang namar ki deki nongelam jongi hangne khasi ba jangkia ki breu ki bad ki bad kop he ka manrang ba kumno ban yalam nyu pajba ban ong ba ngin shania haune pra ban le kumta naga banta ban ijaj benriu ngim don kam development don dikin thai ne no stand ki ong wat ai tang sipia yang ngim tere development bat haka chnong haka thau ka umur wat ai ka lati ma ot no ngim don kam na dong sedong ni don kam bej ki jing ij ka jaj benriu haka kerteng ijaj benriu du lot ki barokhaj ani ko ki paralog ko ki nong chong chnong yong kari khasi jang kia ladang ngilong haka ta kedur phimyo kor ya kata ka development pi ijaj benriu kamu bab la syai pila khaki khundun dalai school don namar ijaj benriu bai thit kodru phimdon namar ijaj benriu no nang ta ki khun chusa kelas ter nung hikai rum don nung hikai namar ijaj benriu yo tulop shu kababun ka problem ke ka kraw te pila nga ij ba ka jaj benriu nga ij ba development ka dei ndrei nga ijaj benriu om don kam development hakata ka jinglong ka bakum kata la yap kari khasi bat jangtia jungi tongin phai ki khmat shau madu prestun bat shau mas nyo bhalang kine kidang dhar namar kine kidang don ilidar jungi hangne hari khasi bat jangtia mamdon shu sakinete philakut bat jangtia bat khasi lakut namar ba lada nuan upra hagar jar popra philakut mp lada job lada job UNPP lada job upra kin sia long kho kum kilang brot kin sia tung kho kum kilang brot hadel hi nang dawa upra namai khlaya kim don jingtip namai khlaya kidang dawa ha delhi upra wong ngam don jingtip kan sukut ha hau hanai phi ji ba pule le phi su thu kan ni ba ladau sunchar upra hamai khlaya ngin jet UMP na pra alasan char ka NPP hame khalaya ngin jet UMP ubadai na ka NPP hame khalaya namar ba
ni don kam ke jing trilang te kibun ki isu ke bangan sange thu ki ba ki pai ba ki thang kibun te haswa ke ne ke dorbar assembly ke ban salong mentau benai ru kumbalai sateli isu ke ba bha ke bangangan sawalam hapi kata kamut ngam tip ini ki spau teli ki mat ru ki ba ki dawa hasurok akan ne rali jong prah so selong akan ne terik atau kinra ne ha assembly ngin sepek hakini singi manwan bat itu ki agenda ki ba London ki ba upra wa kretno ngan sapentip sepiba un keren ne unum keren namar ka don kam bakin raha assembly ban yatai hakador mar nde ban song sunyo bing ngam ngai bau kwadrat sangma jong mandu preston bat jong masneu bahalang dhar kin kentaj lada ka ka agenda ka song kalong basonia pi syutim syuta pi bitar yang temen nga keren ya isu nde mga keren yu barden wan barden hang nengan od ka siar ngan od ka bang in yabam do ne ying jonga nga kloy man priang welcome ba namaru briu bak kit ye ka kam jong pai ba utre ya upai ba usyarai ka kam ke jong beli tapi kata dan namar kata balai ngangan isi yu barden hande ki isu pan ngim hap habang ngim hap ki isu te kumno ken ngin chu snap ngihap keren te ka syong sa pi pai ba ada pisngau na ka benta ka ribet ka judgment riu te nai thep ka nya ka NPP kama dia du development no ngan ngin sa pek menta hakane ka result MP karno tili konstituensi ki judgment riu but karno tili ki konstituensi ki ya ka development ngin sia pek hakane ka result MP hang ta telah syai ka percaya namar ba balai namar ba haba kibriu ki kentaj te phi tharai sulit ai cubor yo ki thang de keding ki bread berpisah bro namar ki jaj benriu te namar kata te ko ki paralog khulai sibon ngan penkut no kan ke jingkren hakaba ngan sa keren pat haka lasisngi rangkat bat video ke babha ba internet kumno phinyo i ka than rilangam kumno phinyo i ka than rimuliang kumno phinyo i gini ki mangya kenduk pai ba lasis ngi phin ngan sa poj pai ba phin si i menta kamit tangkan ne khulai sibon